Hakini ki kendiat tayo kadon ke jingkin ja bar ke jing singap jar nagani kadon san ji syakri jo ke KUT-APPHIRA hoj aga donor ke junga kadon sibun ke jingbu ke jing oblai ban kren ya ke khubor naga ktien ke jingu kidon sibun ki khubor ki badon kam ban kren Henry genu ka badai biang bat haganu ke por day ban kren ya ka kalong ka badon kam ban lap ya ke jing temu ban lap ya ke por ke jing oblai Nalasyong ap ha ke jingduai ke jingpusan ke jingpen kre don ke jingkwa ban kren ye ke ktien ke jing oblai Henry ngaingu U Trai bamenta kumne ngala ban wan ye syambiang barpi kublai sibun nakabenta jongpi kiba Krisyan ke jingduai Kibai ke ketika man ketika diang jongga dia selok ke dia terailang. Nakabenta ke hima ke jong oblai. Mas ngau ngo subon habang ye kendu iki banget neki kenun balang ki baper ki syakri ke jong oblai. Ka aiman sim subon namar kiong bangim juklet banduai nakamda jongpi. Kayeng gasem jongpi. Ka jing syakri ke jongpi mas ngongo nakamda jongpi ke bakum kita badanru ki prabanget danru ki syakri ke jong oblai ke bangim pat jia kendo mena hakini ki benai ki balalet no ngiasem bat ye kendo barki yong laslem ngi ko abani kendo barfi ngila jui ye pi ne kirsan lat patai khubor laslem Bat ngi kwa ban ye syam bat ye kendo bat ngi aingo U Trai bo trai pan ye kendo dan na preng jong piru ki ba angnot ban ye syam bat ye kendo la de pan ye sno pan ye dat lupa yengi daga jingit belai ka bolong ka sorki ka ba scam ka ba mlak pan ye khala la pan ye dat yengi kum ki mau ba e mau dong Daga sorki juga jingit belai. Yang nang yatei. Yaga yeng syong ga jong belai. Ka yeng ga bakin jaman sim. Bala penyadat. Scam how mau dong belong Chris. Hallelujah. Yang ini syakri U Trai. Ngidana ke por. Ka ayom. Kabadon kam hadu kata-kata. Ngiladap rung hakakot kadau tarik jongi ubanai nailur pratali ki banai ngela khliap ngidan honi ubanai bakandai ki Israel kiladap rung syo banai ubanri ubanai ilul haka religious calendar bagian sarung syo brai ubahinyo ubanai tishri lene tishrai haka religious calendar but kin sarung ban rakhiru iga jik khwaini am putturai kabadai ka calendar snem tumai haka civil calendar namar ki jiw ki dan earthly ki calendar ka religious calendar but ka civil calendar ki nget ba dehu banai tishri bo blai thaw ya ka perthai ki jimpelong but ki jurakhi ya uni banai daga put iki jimput turoi Feast of Trumpets. Shibun kita roy laput. Bala jongru. Kaba sedang jong to benai. Kum kita ke Rosh Hoshana. Head of the year.
Kumta ngidan ke por. Uniu benai nailur. Uniu benai jongga transition. Jongga jingrung. Syagoi per ke ayon. Nama gara jesno baka kalendar. Jonggi kun Israel. Kabagin rung ban rakhi ki. Lightly ke jing khwainiam. Ke jing khwainiam putroi. Kesengi joga penyesok. But ke jing khwainiam jing trap lani ke jing khwainiam tabernacle. Kata kamdai ke pang je keren. Kabangani keren. Henry ke pang juga je keren. Kabangadan banya sam. Menta kalong. Ka jingbuhrieh ya ke por jingwan U Trai. Laseng nong rim naga gospel jong Mattheus. Lenong gaba arpusau ki khot lai penreu. Hadu sau pusau. Marcos lenong gaba khat lai ki khot lai puar. Hadu lai punyo. Lucas khatnyo lenong arpenreu do lai po. Lai pusau hadu lai po henreu. Ka jingbuhrieh ya ke por jingwan U Trai. Omdan batip ya ke sengi lani ke por. Kani ke long katkum ka jing keren jong U Trai Jesus Christ hi daladi naga sentur ke jongu hi. Kumta banya batai ya sengi ke por jongga jingwan jong U Trai. Banya bu sengi bu ya. Kalong geba mensau. Namar naga sentur jong U Trai hi. Omdan batip ya ke sengi bani ke por. Kadang ke jingbuhrieh ya ke por. Baga sengi jingwan U Trai. Tuni puli gini ke gospel jo Marcos. Lenong bakhalai gid khalai pu ar ter. Henry syapang gada ke sengi baga ke poru omdan batip em wat ki angel ki bahabeneng. Lemni ukhon Henry tanguk pa. Tu sumar tu syarai tu duairu naba pimtip lano kalong gada ke sengi. Namaru khon ubriu ulong ubriu balai jinglet syakawai pat kari. Ubala ino elake yeng bat ubala ai halaki syakri ke bor. Hawai uweiru kakam lakajong kajong. Bat ubala hukum ru ya unong ap jingkang ban syarai. Namar kata tu syarai naba pimtip lanu. Utau trai yeng uwan. Utrai ke yeng uwan. Hakabala janmit. Ne hakaba syiteng senya. Ne hakaba rius iar. Ne hakaba menstep. Yo haba uwan. Kendit. Un syam yapi badang tia. Yakaba ngaong ti hapi. Ngaong habaro. To syarai. Kini kidei kikentian naga sentur ka jong U Trai Jesus Christ. Katkum ke jikai jong U Trai Jesus Christ. Ya ke juan ju mdan batip. Wat mauhi. Khon jong belai. Ki angel. Nalaban benrap. Kinong ya thulupa. Mdan kinunu. Ru kinong ya thulupa. Ki balaban ya thulupa. Ya ke sgi baka por. Jong ke jingwan ke jong U Trai. Henry ke jingwan jong U Trai. Kalong ka batikna. Kanwan state bat kendit. Hagapor bampoi perkhat setia. Lada antip lupai ke por. Bon ki beri ke ban sim sting. Bat le bom suitnyau ya ke kam ke jong U Trai. Don ki ban le pop. Don ki ban le kam kai. Don ki ban le bom salia. Kebening. Kam di ke thong jong ke jing im jong abat jong pi. Henry ke jing pendep ya ke jing thu ba ke kam ke jong U Trai. Hagan ke perthai. Kalong ke badan kam.
Ya ngin im namar jong U Trai. Lada ngilak kala ka bemut, lada pila kala bemut, pila ngit eka gospel, pila priangi U Trai Jesu Christ, pidon eka jing im ka babam jukon. Bat balai, pidon ngidang don nak eka partai. Kalong, ban im nak kabenta jong U Trai. Ban pendep eka jing thru ka jong oblai. Ban pendep eka jing khot ka jong U Trai. Kumta ka jing yaine, ka jing sarai, ka jing kit khli, ka jing penbait renti ala ka jing em. Ban disiplin ala dia kalong ka badan kam. Ka jing khmi renti. Ban ka jing pen khre ka ba mal ka singin nakam ta ka jing U Trai. Kalong ka badan kam hadu kata. U Trai unwan ka por ka bangimpoi perkhat Satya. Kajing pen kre kalong gabadan kam. U Trai Jesu Christ unwan pat akapor jong ukpah. Wangan nait ban kre aga jaga yefi. Haka yeng ukpah jong adan bon ki pulit syong ne ki yeng pakidolan. Ki mansions. Ngandal dep kre jaga ngan sawan shimti yefi haladihi. Hakarukom kentiu kurim jiki jiu kadon ka jia tektian kalalong an hari kata usnrang ulai shalayeng ka yeng jukpa usnayeng asenda yeng kupa ka kentai kadon shalayeng sibun ka jingpen kre ban ri kerpang ya ka jinglong sati nalor ki baro kaban su ya ka jan na marga sngibon wan siyaw nung lik kurim. Kan kup niya taga dyan. Baw nung lik kurim umtip lano. Henry usnay kayeng hapo sisnem lokum no. Dalabit labiang ukpaw nung kon li siyaw no ika nung lik kurim. Kabamaladat yate. Baraga jing lik siyaw. Kidon kibanilit ringkat. Ki groommates kibanilit ringkat baru. Balenter lenti. Bagadandru kajing pensawah. Iki katu kan itali turuai. Baka turuai syaban poi. Kadang kajing put iki turuai ba jam. Hakni noli kurimuan. Barkin mau. Bau khon. Balayati aktian. Tiap lanobu ni syau ya kan noli kurim. Henry up ya ka hukum jukpaan dal abit labiang. Go and fetch your bride. Kali siya na kanali kurim. Kumta kan longro. Ukonum tip. Tang kupa abatip. Matthias abusaw lay penrio. Matthias katsaw lay puar. U Trai wai karukam jinglong gibrio. Bat karukam jingim jigibrio. Haswa ka jingwan jongo. Kinigilong kidaksana ban itro ya kata kapor. Jongga jingwan U Trai. Trai Jisu ang kumbakalong heke singi jong Noah. Kumda kalong heke singi jong ukhonu brio. Swaga jingwan ukhonu brio. Kalong kumheke singi jong Noah. Pek kumno kalong heke singi jong Noah. Ke Bible gitu. Hake kitab Genesis nreulenong dukhat banengkong ter ki khon jong ublay. Sons of God. Iwan syong kha bagi khon jiki brio. Karang taka jing syong kha kabam yahap satya. Barka jing bo be renti jong oblay. Dan gibalangam juli ban batay bagi ki khon jong oblay. Kiti ki fallen angels ki angel balahap no. Ki nephilim. Kilon ban syong kha. Balay tulap balapan khai tiki ratba giants hagi tiki pot lapan tengit ya ka syong kha syong man nalor jong kata ka Bible ko nga ka Gospel Matthias arbusaw lunong tkalay pinyo do lay bukandai ti kumbakalong kasi unawa kumbakalong ay tiki jingwan kono breo naba kumbakala long ay tiki sngi ki bamenswa kata ka jing shlay bikili bam kili edi Kajingim
jong ka jere snoba ka bam ka di ka khawai ka dawai ka shidi ka latia ka don ka wei ka wei ni ka jingle joka do ka dei ka wild party ka jing khawai ka bala long riu khlau ka bala plut pot ka jing don jing em yele snoba ba ka bam ka di ringkat bekikam jakhlea ke babon ngiin neem mentah ya ka khawai dawai ka belong wild party karyam ka bet kalong kumba idon jain don nep kabileran lathat e kalong renieng hakiyen khawai ki yashat snoba kumba kalong sinowa kele bam kele di kele shongkurim bat kia pen shongkurim kia shongkurim dalade ka bamot kia jet kia pen shongkurim donru ka jing arrange ka jing penwan se ka jing shongkha shongman kia pen shongkurim ka shongkha shongman ka ba me hap su ba ka anblay ka anbrio ka balingkar tat onda kata ke sngi bo nawa ulalek hapo kata ke yeng liang bat kim shimla sutnya utat onda kalawan kata ke jing shlai bagala rongno iki barok kumtaru kan long kata sngi juga juan khonu breo angka ktien ka U Trai nada ka bible ge thu susu kumba kala long ke sngi jung lot kumtaru kan long ha ke sngi shwa ka jingwan khonu breo tingine pe ke sngi jung lot Lukas khatnyo KUT-APPHIRA arbu khandai kumjo kumbakala long ke sngi jung lot kele bam kele di kumbakala long sinowahi nanda shishu kele thiet kele di ka business transaction ka jia khai pateng ka jia kamai spa kele di kele thiet kele thong kele tay ki project ki babon ki developments ki babon ka roi ka par ki infrastructure ki jingtay ki jing penbiang lots of construction ki jia thong ki jia tay ki jia di ki jia thiet ikumba ka perthai kalong normal ikum baginya syongsa aka percaya. Henry hagada ga singi baulat ulami no na soda mu blay la panhap slap de ding bada ukendok na baneng baula penjot no ya kitab baro ka jinglong juga sodam pek aka kitab Genesis khat khandai ka jingle jubor ka don hangto ulat rispa ulat di wayna kinong yalam hasodam udan ki khon kan thai ki balade peti aktian ki beja ki angor ki angel ki wan poise sodam namar ka jing bitar jong ka jing bishar belai kala i hasodam maka kam baman kala shir khai haba ki arngot ki stranger ki nongway ki angel ki la rong sha sodam ulat uya kendo bat ki ula khot basa na mau suto kam shgan bakin ya ki nongway sodam kin shale jubor kin sha abuse but ula khot sa mi deki kila sa kumbala khamilinti lawan yalum kinong sodam saudang king jong ulat ban pan ye kitu ki stranger kinong way bagian yo ale ka pop sodam ulat wang ngadan ki khon ki jonga ki bam pat itho
ya obrio kimpat syong khasyaman ka bawat kidang dep yate simini ki khodra le kan ba fimon tama wat le ikini ki nongway na mga lakit kli nga khot basay ki kata ada ke Sodom msyasu kali kawan kajing le sangsi para senrang para kentai kajing aurea kajing kelim kadona Sodom kajing tei ki babon gidan Sodom kamai kaji gadon sibon Genesis khasau ka Sodom kala sya atak syahir khma ulat ula sya kidnap sisian la pelai imdo Abram pasan jonglat ketika jingwan hiat khma ban kurup eka jingdon jengem spa nama ketika shinong ga beruspa kidon sibon ki business man hangto sibon ginong khai nanda haba ulat umpli kini ki ribaman kila anrah ki kenjat ki pen prai ki jing khang dor ka jing long wild ju ki brio kum ba menta ka jing pen men sao ka jing khanra ka jing penjot ka jing le ki kam ki ba shirkhai ki ba sneo msngan shu ka parthai ka Sodom ka jing long ju ka Sodom ki pop kala poisya ka tri khmut jong oblai kala I ka Sodom ban bishar kumta ka long ka perthai ji mata hatu ka nong ba jangiru kadan hata ka thop jong ka jing I jong ka jing bishar ka jong oblai hatu ngimyo I ka jing long jong ki brio komi ka singi jong nawa be si jong lat utra jisu shanjur Ushanjur om ye ka jing bamman ki singi nawa Henry ka jing pelet jimut bat ye ka jing perkhat lupa jigi brio tangi ke jong ka perthai tangi ke jone ka jing im kumjo ka jing long ki singi jong lat ka ba ke sim khia iki kam ka jing tei ka jing bon ka jing khawai ka jing soma sotanat ki brio ka por jong nawa bu lat ki im ka jingim kumba julong normal life kumba mlelai ka perthai ki pele jimot bet aki kam perthai la preoccupied iki jen ka perthai ki im kum ki ban shongdu akan ka perthai kumban im jona man ka perthai bet shi ka por jingmenta hadu kam long kum jo Kajingwan U Trai Jesus Christ kanlong kindet surprise kanlong kinsan sudden kanlong step swift Matthias arbusao khatlai bukhanai sabuar sabusao Marcos khatlai laipuar Lucas khatnyo laipo kumba omdan batip lupa yo nongtu lanu unwan kumta yaka kenta kapor ka awor kasi juga juan U Trai omdan batip polisi tiber kong Thessaloni sanlanong iwedo lai ar Petros lai lanong gerkhot ke basipo lai thu baga juan U Trai kanlong kum unong tu Henry kata kasngi U Trai kanwan kum unong tu Hakaba kita ki beneng kin leit no bur bagi jortan rai daga ba thang rem kin umno balik ke khando be daga jingle badon ka on thang du pla bah ka por jonga jelum thma armageddon aka thma aka limpong ye khun thma ba khado ka armageddon ujones utho ekane ka jingwan U Trai ko munong tu jingpen pau khan reu khatsan Kaktian U Trai apreng joga daga por joga thma armageddon
jingpen pau kalenong kaba khan riut khot kaba khatsan hakmi ngawan ko mulong tu suk uta uba sharai bat uba rino yalai ke Jacob yo ba unya lingkhot bat ba kenyo i ke jingle ranjo ri ke Jacob jonga jingpan em gabo try ulai what bread no a garment of righteousness ka Jacob juga hok ka Jacob juga jingpan em ka jiwan U Trai habau try wong wat ma uru tip e ka jiwan pat jo open scam bat pentikana ya ka jinglong briu jo ka jinglong ju kumu briu uan ban long briu so udiu blay Henry wan ban shimi ka jilong briu ka jingpen kre ka long ka badan kam mdei ka jing ken por ka calculation ngin ken ngin bo por ngin calculate money ngin bo por ngin bo itu ke timeline ki por oh try wan kata swa kata hadir kata hakata ka por what U Trai wong tip lenon wan balingin pia amangi itu ke timeline ban bo por ka jiwan U Trai unwan ko mulong tu nim tip e ka por jaga jiwan U Trai ka jingbuhrieh e ka por jaga jiwan U Trai ka jingpen kre kalong ka badan kam mdei ka jing ken por ka jiwan U Trai ka por ka awar ka sngi ka de ngimtip kalong ka por bampui perkhat kat kum na gini gidi khot ki babo na ka Bible ya ka sngi ni ka por jaga jiwan U Trai na banjur amdan batip henry ngam artatin ya ka ayam juga jiwan U Trai ngila aban skoto kamtam laringi don yo men simbe khod jonga blai laringi don ke jedai baru U Trai Jesus Christ ka jedai baru men simbe khod ya ka ayam jonga jiwan jong ngila aban skoto kidak jiyet khulupa jigi nongit khulupa kamtam U Trai Jesus Christ kilong ke bala pausa shema U Trai Jesu ore thulupa ikibabun tuli kidak ula ainuk saru yega jinglong gi singe shwa ga juanjo kumbala banjur kumbalong gi singi jong nawa be si jong ulat kumda galong ha gi singi joga juan U Trai yo nawa le ba ka yega jungu la pala im da ka ba kila rong ka ying liang puli ka kitab Genesis la no man riu nyo Ublay ulap tha unawa ban snai ki liang unawa ulay alap akit ki snem baru Petrus uang bau unawa uno yalap ko hop picture righteousness Henry ki bri to ka pot kim shim la nyau tat unda kalawan ka jing slay ka shiti ben gong Petrus lay ar pho ge tho bau nawa ba ka yeng ju prangot kim sim kalok nawa laingot ki kuncerang persakurim jogi prangot kila yo la im da ka la ni na ka kum no ki la im ki runga ki ingli ka ka penia khlat ka bah ka jing pen susha kata ka jing pen baptis ong ka Bible ka pen im ingi mentaru kamut satia ba ka jing baptis ka pen im ndai ka ka pen im nawa ka yingli ki runga ki ingli ki la im ka ka penia khlat Jesus Christ ulong ka yingling juga jiprem la pen imingi ong ka shiti Petrus ka banjorang to laila nong KUT-APPHIRA daga jingmi pat U Trai Jesus Christ la pen im ka khlema beginget ka gospel ka jingyap jingtep jingmi pat U Trai Jesus ni rong sa ka yingling jong ka jing pen im para ka jing pen baptis la pen ya khlat yangi dai ka pertai la tep u bre ngimi pat ka jing thama jong ka jingim Hebrew katwe hinyo la pen ki u nawa ka shep ting ru blay ulap penyangi ka liang ban palat im ka yeng ka semjo u Jesus Christ ulong ka yeng liang jong ka jing prem ka gospel jong U Trai Jesus Christ ka yeng liang jong ka jing prem kala ka bamot ngai ka gospel rung sha ka jing prem ka jong U Trai Jesus Christ let sha ka jing prem baptis ban plapa ba ka jing ngai
ulat kumju ulalaj im dakaba ula kongo ban mi no na ka Sodom shua ka jing bishar ka jong oblai ar Petros lenong ba ar kon riu hado shipho bat kumju laj shaka kitab Genesis pen Shem wangel ju trai ki angel ju trai gil aji maha ulat de ban pai dian yo ba un kala mamlo utrai jisu umaha mingi ki ba imen ki sngi ki ba khatdo bangin yo ji kai nagalak lok jung ulot ka tengah jung ulot ka bala pai dian ka benut ka Sodom pet yo ngi benut ki building ki construction ki jing tei ka spa ka treasure ka jing ngi benut ka jing soba apartheid nala keren bun sin ka ne Syaban rong arjar bosan bakani kam di suka po bangin wa ki bakra nam tei ladi ki project ki position ki kerdan ki naam ki platform nam tei ladi ngai ini singi go ka jing tho bat kala kata enga ki platform ki rinsan ki laban klem ka position ka kerdan pilaban do ka bor pilaban do ki projector ki project kilaban lip light kilaban yo iso dan ba project evi ka bamdu ka presence ka jong blai ni dan kam ni ka jing don jo trai ni dan kam wat benut ka Sodom wat benut ka juga perfect kin mau pi ka tengah ulat Lukas khat nyo lai puar pe yo ngi kala momlo hatu gandan ka jing penya khalat kano ka jing kini kan thet kano ka jing penkin ria kano ka jing pelaj ni ka jing buuri aga sngi ka jing bisharu blai ye ki briu ka jo lani hatu kano ka jingwan ka U Trai ban sim no ingene ka perthai ka jingwan U Trai ka long ka basai kadar ka ban yolomi ki briu ka jo nak bapani khlat yaki na gitu ke bakanta yo sapuli yaki ki jinget khulupa jingu tra jisuhi Matthias arbusau arpanyo arbupra nabakum bagami ka leili namingi ka shai do sepsingi kumta kanlong hakat ka singi juan khonu breo nabaha eiru abadan ki met yap hangta ken kinyalang ki pukni Angutra Jesu, Lukas khatnyo, laipinyo, kongaktian U Trai, ka jingwan U Trai, ka por, ka sngim dan batip, tang kupa ba baneng, utip, long balakir kui ka kardeng ka U Trai. Kita kali itu, kilong hangno U Trai, utiu loong haki kat sebadan ka met, hagtaken kinyalang, kipukni, kan igar jingkeren jong Jisu kabalong mayan hado kata-kata kilong kum kikut word hab dikut abwat hab lap kamut kumno ka jingdon ka pot ka pen itu naga jialum jigi pukuni na jangai sapuli job lenong balai bu khnai de khot lai pinyo job lenong balai bu khnai de khot ar pinyo do lai pho kumju ka jiwan U Trai laban sutu ni dekat laban yu shai na jan ba na jangai kumbala ainuk sa naga jingti du perthat naga we ka jaga shai se go pat ka jaga Lukas khatnyo arbusau Matthias arbusar phnyo ka jinglum ki pukni bam dop ut hangni ka krenru ye ka jingbishar ka banlong ka singi jiwan U Trai jimpen pa khat khandai ar phuai na puli igini gi khot Bible ka jingpen kut ye ka niga khubor ka jingwan kendit ka baku munong tu jong U Trai ka bala tipru kum ka singi U Trai kande ka jingwan ka por bampoi perkhat satia kat ba ka sursawa ba jam ka porthai de ki brio ki ba don haka kalong ka jingsuk bat ka jing skemba shiti ben kong Thessaloni sanlai U Trai umkwa abagata ka singi
kan lap yang ikum unong tu klempoi perhat kumta kadang ka jingkendu wang tungin om yo thia ka khubor jung U Trai kadai ka khubor juga jing aiman siam kai ka khubor jing pensulur ka khubor jing pentengan ni gid jadi banget Jisu Kristus bukreni ke jiat lupa. Kadang ke jing ai kermen, ke jing aji kermen jing ai masih di penselur. Iki prabangai ki bem sige bakado. Barkum ju upo ala ba kren spanga jiwan ke U Trai Jisu Kristus. Ke jiwan ke U Trai kalong kumunong tu. Eka por ke sengi juga jiwan U Trai labori. Ngimtip lano anwan. Tunggu ni puli ya ke city ke Bandung jung Paul si ke bengat ke balang Thessaloniki. Ke city Bandung jung Paul si ke Thessaloniki city bar rukum jo. Kini ke ada ke city bala tho. Ban pensyai ban pensol tho ya ke jiwan jung U Trai Jisu Kristus. Namar gadon ke jing kelumar hakini. Ke bengat ke balang Thessaloniki. Halor ke jingwan ke jung U Trai. Jini puli ke city Bandung Thessaloniki lanong ke basau. Khot khalai ter. Henry ngimman ni pi ba pinom tip ko prabangai chapang kita gibi yo thia ba pinom susi kum kita gibi ke bamdan jingkermen. Namalarangi nget bau Jisu layap bat bola mipat. Kum taru kita gibi yo thia au Jisu ublai onwan lam lembat u. Namar kan ingi ong pi de kaktin U Trai. Ba mangi berang em ye bala pensa hado kata ga jingwan U Trai. Sapatnya keketin gerik keketin jiwan U Trai. Dalai nginam yolet siwa. Ye veke bari yotia. Na ba U Trai unwan hiar na breng bat gajing risar keketin sawa u angel rang ba. Bat daga turai belai bat kiba yap hau kriskin yami pat siwa. Anda kumta mengi berang imi ke bala pensa on rong no ingilam baru hagil o ikabanya syambar U Trai sembeneng. Te kumta ngini long jinom lem baru U Trai. Naba kumta topinya pentengen parlok dakini kiktian. Kak khubor juga jingwan U Trai. Kaya ke khubor jong jing pentengan ke jing aiman sim. Ke jing pensulur. Iki prabangai ki bano aiman sim. Pereng ke jing jejak ke jing tenjo. Juan ke partai. Ke jing dok ke jing kerdo ke jing syak khnyot ke jing syak abuse ke jing syak leban. Ke khubor juga juan U Trai ke khubor juga jing pentengan. Lalu besan Henry Siapang kita kipor berki ayom ko prabangai pimdan kamban thoi api kipor berki ayom. Namar pi tip bagada ka si U Trai kan wan kum jo kumunong tu menmian. Dan batip kan long surprise kendit sudden kelempoi berkhat kendit. Kalau ke shock kan bagi dang ong gajing suk ba gajing skamba ondo kum ta gajing jot ba kendit kan ngat haki kum gajing suk khon haka bre ga ba pun khon bat kin om yo alat shu dalai Jisu Kristus ba ai ki dak juga jiwan ju katukan ni syakhamat wang ki ditang gajing sedang juga gajing jenja gajing sedang jong gajing jenja na ka ketin Greek Odin the beginning of birth pangs beginning of birth pain kajing so bom lasya. Nado kita ke snem. Jong kajing sedang juga jing jenjar ke thama ba partai ben kong bar. Kela dai ke snem ke jong kajing sedang juga jing jenjar. Bat mentala la jan poi sya kata ka por jong kata ka climax jong kata ka Odin kajing sukha. Kajing so kajing jenjar kala nang jur. Kan partai kala ada jan rong sya kata ke snem jong kajing jenjar. Kapan kut aka jing jenjar ba. Henry ke perthai kan pertabi ke jing suk ke jing scam ke jing sngai ke jing kolare ke golden age golden period aka perthai ke perthai kal along normal kinong kala jai yang ini bam ini di yang ini thung ini tai yang ini khawai yang ini le soba yang ini penbon ki project infrastructure kini kita iban ya jiwan U Trai dang slam perthai kal along normal biang
Pai ka jing sok lawan pai ka jing scam garan. Pai ka jing kiyo kayo ka kot ki economy India bloom. Kayo ka kot India ka kayo. Ki project ki babon, ki scheme ki babon. Pai ka percay. Sano kita ka jing kular ka jing U Trai. Henry Mapi ko prabangai Umlong aga jingdum bagada ka singi kan lap ipi ko menong to wala ngimtip ka por ka singi ka ayom tingi so to naba pialong baro ki khon ka jingshai ki khon jo ka jingshai ki so to ya ka ayom ngimlong na ka mi lemne na ka jingdum kumta ti tungin nam yo thia lem kum ki wei Henry tungin sarai bat ngin long adakar naba kita biyo thia min miet ba kita biyo buai min miet Henry mangi habang ilong ki khon juga singing ngin long atakar ki ba pong ka jingara sharem juga jinget ba ka jingi ba ka jingkremen ka jipan em kum ka jingda khali pong ye ka jingda sharem juga jinget ka jingi ba jinget ka shani au blai ka jingi U Trai ka jingi prabangai hallelujah ka jingkremen kum ka jingi what do jingkremen kum ka jingda khali na bau belai ulabu ingi ya ka jing bitar pengen ngat ka jing bitar Henry ga ban yo e ka jing pen em do di sukres U Trai jengi ubala yap na kam da jengi bat langi pe langi thia ngen yo imlem badu na ba kumta tu pinya pentengen paralok bat tu pinang ya te paralok kumba pilero kumba pila jule yaile kata hallelujah. Khabar juga jingwan U Trai. Jadi khabar juga jing aiman sim, ka jing pensulur, ka jing pentengan, ka jing tei. Bara bagi up ya ka jingwan jing U Trai. Ya ka sngi, ka por ngimtip ya ka ayom tingi sngoto. Ka ega bangi di bangne. Keep on watching, yai syarah ngimtip ulun U Trai nuan. Kabar. Yai up, keep on waiting. Yai up, kum kita hisati. Eka jing sawaga turoy gwan shana likorim. Kabala yai tray keep on working. Kum tiki nong khayi kita ki brebo u kenrat u khat u ayo ang sim khayi ta nangawan. Sim ni ki talent penroy. U Trai sawan sim jingkan penroy tray. Penyonong hima ka jong obalai. What train nam ta yelidi? What train nam ta ka ministry jibi ka balang fina? Train nak ka ka hima joblai. Train nak ka kenrat. Gilong accountable show kenrat. Jong ka kam. Nga ba na jingkan? What try pendep program? What try pen sebab what try ban yo bainong pertai. Manai report ngala pendep ikine. Try ko makhmat jo U Trai. Work until he comes. But yai saki keep on witnessing. Yai witness U Trai. Pinyo adiang gabo pinyo ganang playing at Jerusalem Judea Samaria bakot pertai. Kinong play kiba yang ban kren ke disisya wat laga de ban yam. Kakantin nong pla kamot kajing pla hado bantalong ki martar ki bar syayap na marjo U Trai bat sakawi ka bakado keep on worshiping yai mane U Trai worship in the spirit and in truth mane U Trai kaman simba kajing shisha rong sa kajing mane ki ai ki bangile e partai ki kam di shakri bara lum jango jalap gospel jing dwai thali jing tem jing penbet arrangement ki kam jing shakri building construction kam balang kam ministry bergesakolor ka worship ka jimani kalong eternal kalong bang jeko ka benengri ka jaga jaga jimani u blay wa ki nong mani blay basisha umwa ki preacher ki nong ngalap umma evangelist wa ki nong mani blay ki basisha wa ki nong mani blay basisha U Trai ungerku ipi lang bara kiba sngap ini ko khobar ngedan nu banai kadon gadaga high expectation kadon ga jingbo por nangim tip jaga por ka singi gi U Trai ngim tip ngin sanangi kren katuni khobar ga blai bo dono jaga bani kren how ni banai drive ngin hakatain ka jong blai ka por ka jong blai ngin kren ni ko khobar hallelujah
hari nga khot phi bar ke basngap ne ke khbor ke tien ke jong trai phian me ke jing tenjo ke jing e ke jing jar ke kersan men chwa ke yan me ke jing tenjo ke jing e ke jing jar ke sha khnyot ben ke jing dok ke jing sha le ben ke jing sha abuse ke jing ha ke nong sha dan bor bar ke jing kermen jong ke de ke jwan U Trai na ta kadao ha ke kendo shirom shanang pra bangai ka kentin ji khoble ji ke kalong maranatha. Come Lord. One try Jesus. Maranatha. Kata kira ko khobor. Greetings jonki. Maka jingkramen. Kajaman sim. Kajing pentengan neki kari kajiwan U Trai. Kenlat ini kajing jenjar. Haru kajiwan U Trai. Hagar ka pertai pinyo kajing jenjar. Long slow rong U Trai ngala de job manga. Jai ka pertai ublay un kirku. Pa ba korang ada kajing ayu yame na magade ko khobor badai por ko Trai. Kaya banyak keren U Trai. Siapa elang jeme ke riba syaba riga basam ini ke khubor. Eka por ke sengi juga juan me undan batip. Hari ke ayam ngitip Trai. Ya rap pemimpin kre la ke jungga jenim. Man ke sengi de ba. Ngini ay syarai. Ngini ay ap. Trai. Ngini ay tray. Ngini ay saki, ngini ay play ke keteng jeme bat. Abalay janga. Oh hallelujah. Ngini ay mani eme ko Trai. Peniyeng ke syakri juga jero jemani im ke barhem. Kataban ke jong David. Aga kerteng. Ke jong Trai Jesus Christ. Khonjo balay. Hallelujah. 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 Kerteng Jesus Christ. Amen. Tat nang Yesyam ko ipagapor. Bat phi baro upailan U Trai. Maranatha. One try Jesus. Amen.